kaseng hinyo trap youth council kal ai da ka jingtho shauba lakamen ramboi ubalong chairman jongka committee on welfare of the scheduled tribe etc jongka Meghalaya state legislative assembly kani ka jing ICT jongka sek HYC chairman jongka ni ka committee jongka assembly kadai namar ba ki babun kitna tekam jongka sarkar pedeng kum ka nehu ka negrem bat kiwi de ke office sarkar pedeng ke dan po jala Meghalaya kim shimla bot satya ya ka office memorandum ni ka jing ptha jongka Ministry of Personal and Public Grievances ka bidai ba ka jing tungkam tungjam ya ki trimulok ki badan ha ka ni ka jala kasengala ai da ka ni ka chithi bat kendu ru yu ba la ka men ramboi da ka bakan tu yu bon khot ikitna tekam ba fero pe da ka sarkar pedeng ke dan po ka jala Meghalaya man pan je khain ki ha ka bidai ba ka jing tungkam tungjam ya ki trimulok ki badan ha ka jala Meghalaya Katkum gani ka office memorandum ka balapan mi da ka Ministry of Personal and Public Grievances ha ka snem ajar san. Lakado baki jilla ba pepe nyo kari India da ka babha ya ka jing yokam yok jam jung ki try muluk ki badon ki basa. Ha kini ki jilla ha ka baki ni ki office ki don. Katkum gani ka office memorandum labu bah jala Meghalaya ka jing tungkam tungjam ha ki office sarkar pedeng ka debelong ha po 100%. Ha ka balamang 100% na kam ta ki try muluk 100% nakam taki wipat lagi ki OBC but 10% nakam taki scheduled caste. Hendai habaikan bawa Roy Kepasan Ram Presiden dekat Sek HYC ulang bagi babun kita nak terkam dekat Sarkar Pedeng. Kim buat setia ia kena kejing peta jong ke Sarkar Pedeng. Kim shim buat setia lokal kum kita percentage ke balabu bantungkam tungjam ia ki beriu dan kita try temuluk dekat jalan Meghalaya. Ai baroy kalau katu ka ba pi ai gambar na mau lakman ramboi nei. Kemudian bagi tu gira sebesar nam taki kam group D, group C, group D haki yo. Fila cuma tak kam sahinan. Hi hadin baka Sarkar India usnam arjar san arjar nyo kadon ruh arjar arpuar. Kalau don kejing betha naka Ministry of Personal Public Grievance and Pension kepada ka Department of Personnel and Training boong ba hakinu ki tanak terekam joko Sarkar India ki badon ha ki jela ki ba fair kan ti nakabenta ki post group C but group D ki ba kinu ki try jela lani ki try jakamu ki badon nakato ka jaka ka bagi ki office ki don ya ki bakum kita ki kam ka Sarkar India ka ong ba katkum ka jing don jongka jingbun beriu lani ka population ka Sarkar India ka ong ba dei ban ai bha ya ki thik ka daki percentage ka bamdei bantam ka 100% mo tela ning ipe ka jela ka jongi katkum ka jing betha jong ni ka OM ka ba arjar san bat ya ka bala benrap o arjar nyo kumjur o arjar po argi ong ba ka jela Meghalaya na marngi ibun ki schedule tribe ki ong ba apo jela Meghalaya namta ki group C but group D di ka jela Meghalaya ka dei banyo 100% ki ST 100% ki OBC but 10% ki ST o ki SC di kata ka di jing betha ka bala ahna ka Sarkar Indian rik ai ka bangi ngilap kolong ba ngiyo ki complain ba fair haki habade bat karu kom tap kam ki department langi ong ya ka nehu lani ka negrims bat kiwi ki jaka terekam i ba kim but renti ya ka jing betha jong ka Sarkar India ti ka jing kwa ka jongi na ka seng long ba ka committee on ST and social SC welfare jong ka assembly ka doni ka bor ban khot ya gini ki mo ki tanak terekam ki ba fair ban wat jingtep ken balai kim but renti ya kenai ka OM ya ka bala penmi ta ka Sarkar India ti nakaliang jo ka seng ilawan ban ya kendu menta ka sengi ya chairman beri ba lakmen rumbui ti ngilaong yu ba ka committee ke ban khot ban wat jingken ban sim jingken ru bakat nu persen kita ki post ki balaj bede ki group C but group D bakat nu persen ne kita ki post ki balaj la tap ya ki ST la ni ki try muluk ki jongi ti nakaliang jong ba lakmen rumbui ula ai jingtep yangi ba hakani kata yo bonwan unsa khot unsa lumi ka committee but hakata ka committee kin saya keren ya kani kambat la dadong ba ka katkum ka jingdawa ka jongi ka ba shongnia nakaliang jong committee kin sale ka badon kam ti ngi shu ngi wan lung ba kani committee na man ngi sotho ba ka committee ka assembly ka don ka buat ri ban khot ya kini ki jaka trekam ki ba fair ti nakaliang jong sengin sabut dien pat ka ba committee ka le nang ni Ahmad Hadim bakal khot kan ka committee juga assembly ni kala ban ai ka direction ya ka state government na yakini ki office kala ban ai jingmut ya ka state government la ni kala ru ban panjing shai na kini jaka trekam ba fair ba beli kim but renti ya kanika UM ya ka bala penmi da Sarkar India kan
kalak ban I direction maka committee jong assembly kalak ban khot kalak ban shukos kalak lu ban I direction ya kini ke office Ka sebut nama kan ka assembly committee kamla ni ka state government kamla ni kini ki central office kim kong ni la ne ban I can ka complain ni kan tho sha ka ministry of tribal affairs of South India ngi kata kan deka jingya lenti ka ba ngin ya hadin ya ka ba mentang ngi IT kan ni committee ka iba deman liak bat nak liang jo ka seng ngi nomkut tang committee ngi don jingmut ru bangin sei kendu ya ka sorkar jela lungba ki minister ki badai pet kan ni kam hakini tayo ki banwan hadin kata pat la da maki ki mla ban lei te ngatrai ka an ka dot ngin sei pet pat ka ba deman liak okay ta ta